Ha kaba nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei namar kane ka por bad kane ka khyllipmat kaba u pynïoh ha ngi iwei pa iwei ïa kaba ngin ïoh ïa kaban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka program jong ka Good News TV channels ba la wanrah da ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Ïa phi baroh nga ai khublei ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim uba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist. Ki paralok kiba ïeit eh ki jong nga, uwei pa uwei u briew uba im ha ka sla jong kane ka pyrthei, ngi kwah ïa kaban ïoh ïa ka jingsuk. Ngi ïabeh ha ka jingim ïa kaban ïoh ïa ka jingsuk jong kane ka jingim ka jong ngi. Bad ngi pynlut ïa la ka jong ka por, ïa ka bor, ïa ka spah ka phew, ka jingdon ka jingim ka jong ngi, khnang ban pynsuk ïa kane ka jingim ka jong ngi, khnang ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka dei ka jingthmu, bad kane ka dei ka jingwad jong kiba bun ki briew kiba im bad kiba sah ha ka sla jong kane ka pyrthei. Don kiba pynshong nongrim ba ïa kane ka jingsuk, ba ïa kane ka jingsuk ha kane ka jingim ngin ïoh lada ngi don ïa ka spah ka phew ha ka jingim ka jong ngi. Don kiba pynshong nongrim ba ïa kane ka jingsuk kaba shisha ngin ïoh da kaba ngi don ha ka kyrdan lymne ha ka nam ha ka burom. Don ruh kiba pynshong nongrim ba ïa kane ka jingsuk ngin ïoh lada ngi don ïa ka jingnang ka jingstad bad kumta ter ter. Te hynrei ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta, nga kwah ïa kaban ïathuh sha phi ïa kaei kaba ka Baibl ka kren ha kaba ïadei bad kane ka jingsuk kaba shisha. U Jisu u ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27: Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Na kane ka jingkren ka jong U Trai Jisu, ngin ïohi ba ki don ar tylli ki bynta. Kawei ka dei ka jingsuk Blei, bad kawei pat ka dei ka jingsuk kaba kane ka pyrthei ka tyrwa bad ka ai. Bad kine ki bynta ki ïapher kawei na kawei pat. Haba ngi ong ka jingsuk Blei, ka dei ka jingsuk kaba wan hiar bad kaba U Blei u ai. Ka dei ka jingsuk kaba neh junom, ka dei ka jingsuk kaba ïaisah, ka dei ka jingsuk kaba lah ban ai, kaba lah ïa kaban pyntngen, kaba lah ïa kaban syrput syrpai. Haba u briew lymne ka briew ki don hapdeng ka jingpait dohnud, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingjynjar jong kane ka jingim. Ka dei ruh ka jingsuk kaba lah ïa kaban pynïoh ha ngi ki briew ïa ka jingkyrmen kaba im. Te hynrei haba ngi phai pat sha ka jingsuk kaba ha kane ka pyrthei, ka long ka jingsuk kaba tang shipor. Kam lah ïa kaban pynïoh ha ngi ïa ka jingkmen, kam lah ïa kaban pynïoh ha ngi ïa kata ka jingïaineh bad ïa kata ka jingsyrput ka jingsyrpai ha ka por kaba ngi mad bad ngi ïakynduh ïa ki jingeh ki jingjynjar, ïa ki jingpait dohnud bad ïa ki jingïaleh jong kane ka jingim kaba ngi ïa mad. Bad ngi sngewthuh na kane ba ka jingïeit Blei, ka jingsuk Blei bad ka jingsuk pyrthei ki ïapher kawei na kawei pat. Na kata ka daw ki paralok kiba ïeit eh ki jong nga, lehse ha ka jingim ka jong ngi, ha kiba bun bah ki por ngi la ïabeh ïa kaban ïoh ïa kane ka jingsuk kaba ha kane ka pyrthei. Ngi sngew kumba kane ka jingsuk kaba ha kane ka pyrthei ka la biang na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Te hynrei nga ong ïa phi ki lok kiba ïeit eh ki jong nga, ba lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, ba ïa ka jingsuk kaba shisha hi ngin ïoh dei tang lyngba U Jisu Khrist uba U Trai, uba la kular ban ai bad ban pynïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Na kata ka daw uno uno u briew uba kloi ïa kaban pdiang bad ban ngeit ha U Jisu Khrist, un ïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Ba dei tang ki briew kiba pdiang ïa U Jisu Khrist kiba long, ki dei ki briew kiba suk na ki briew baroh. Ki paralok kiba ïeit eh ki jong nga, ha ka ktien ka jong U Blei ngin shem ruh ba ka ktien ka jong U Blei ka ong bad ka ïathuh ba U Jisu u long u syiem jong ka jingsuk. U dei u syiem jong ka jingsuk. uba lah ban synshar, bad uba ka hima ka jong u ka long ka hima kaba la synshar da ka jingsuk. Lada ngi wan hapoh ka jingpynïaid bad ka jingsynshar ka jong u, ngin ïoh shim ïa kane ka jingsuk kaba shisha. Ki lok kiba ïeit eh ki jong nga, ka pyrthei kaba ma nga bad ma phi ngi ïa im, kiba bun ki briew ki mad ïa ki jingeh ki jingjynjar kiba bun jait. Bad ha ka jingïaid lynti jong kiba bun, haba ki ïakynduh ïa ki jingeh ki jingjynjar, ki jingpait dohnud, lyngba ki jingpang ki jingshitom, lyngba ka jingduh noh ka jong ki ïa kiba ïeit kiba thoiñ, ka jingïapait ka jingïapra ha ki longïing ki longsem, bad kumta ter ter, ka tuh noh bad ka shim noh ïa kane ka jingsuk kaba ngi don ha kane ka pyrthei. Te hynrei ngan ong ïa phi ba lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka jingsuk Blei kaba U Jisu u kren, kaba U Jisu u khot bad u tyrwa na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ka dei ka jingsuk kaba neh, ka jingsuk kaba lah ïa kaban kyrshan ïa ka jingim ka jong ngi, wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen, wat hapdeng ki jingkhih phaloh jong kane ka jingim ka jong ngi, wat hapdeng ki jingïapher, bad hapdeng ki jingbym ïasngewthuh jingmut ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Ki lok kiba ïeit eh ki jong nga, kane ka dei ka jingsuk kaba ha ka jingim kaba shimet ka jong uwei pa uwei u briew, kaba ha ki longïing ki longsem, ha ka imlang ka sahlang, bad ha ka ri, bad ha ka pyrthei hi baroh kawei, ki donkam eh ha kaba kum kine ki sngi ban wanrah pat ïa ka bha ka miat, ban wanrah pat ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ ha ka jingim ka jong u briew, bad kumjuh ha ka imlang ka sahlang. Te hynrei ngin sngewthuh hangne ki lok kiba ïeit eh ki jong nga, ba ïa kane ka jingsuk kaba shisha ngin shem bad ngin ïoh tang lada ma nga bad ma phi ngin wan ïa kaban pynrit ïa lade, ban pdiang ïa U Jisu Khrist uba long u tynrai u tynlong, u syiem jong ka jingsuk kaba shisha, ban ai bad ban pynïoh ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei. U nongrwai Shem Mynsiem u ong, jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem, ha jingeh nga ïeng ngam khuslai. Jinghun ka mynsiem da jingkmen ngan ïai rwai, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap lyngba kane ka ktien kaba im ka jong u kaba ngi ïohsngew. To ngin ïa duwai. Aba ko Pa, ngi wan ïa kaban ainguh sha me A U Blei, ba ngi ïoh ko Trai ba ïeit eh ïa kaban sngap, ba ngi ïoh ko Trai kaban pdiang ïa kane ka ktien kaba im bad kaba don bor eh ka jong me ko Kynrad ba ïeit eh. Trai ba ïeit bad ba isynei, A U Blei, ïa ka jingim ka jong ngi kum ki briew, bunsien ko Trai ba ïeit eh, ngi duh ïa ka jingsuk jong kane ka pyrthei. Kam lah ban kyrshan, kam lah ban ai bor, kam lah ban syrput syrpai ko Trai, haba ngi mad A U Blei ba ïeit eh ïa ki jingpait dohnud, ïa ka jingkhuslai, bad ïa ki jingïashem ki jingïakynduh kiba pynduh bor pynduh mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Te hynrei ngi ainguh sha me ko Kynrad ba ïeit eh, ba me pynkynmaw ïa ngi lyngba kane ka ktien ka jong me A U Blei, ba ngin shem ïa ka jingsuk kaba shisha, ka jingsuk kaba ïaineh ko Kynrad ba ïeit, dei tang lyngba jong me. Ïarap ko Kynrad ba ïeit eh ïa iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me A U Blei. Hooid ko Trai, ban wan sha me ïa kaban pdiang ïa kane ka jingsuk kaba shisha kaba me la kular lyngba ka ktien kaba im ka jong me A U Blei. Trai ba ïeit bad ba isynei eh, ngi ainguh ko Kynrad ba ïeit eh jong nga, ba dei lyngba kane ka jingsuk kaba me la kular A U Blei, ba yn pynbha pat ko Trai ïa ka jingim ka jong u briew lymne ka briew, ïa ki longïing ki longsem, bad ïa ka imlang ka sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Trai ba ïeit eh, ngi ainguh ba me sngap, ngi ainguh ba me sngew ïa ki jingduwai ki jong ngi. Sngew ko Kpa ïa kine ki jingkhot kyrpad, bad map noh ïa ki pop kiba bun. Ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai bad U Nongpynim uba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist. Amen.